ka ke jingta jong ka kot jong Naravani ba kimnut satya ban pelaj pajba ka jing snap jari ya ka mat kapla penlong ya ka jing dorbar parliament ban wanra ya ka jing klumar hadin bo Rahul Gandhi ula pule ya ka jing tho hapo jong ka kot ka sorkar dala dehi kala kubur ya ka ne ban ong ba ka don hang ne kat hadu ba kala hab ban bu ri no ya ka ne kat hadu ba kam la shu ban jubab ye ki jingli ban pen pau ye ka jinglong nong yalam ka ba shisha u he sipai u bala shong thaj u bala tho ru ye ka wi ka kot ka ba om sham la sha satya ban pelaj pa ba ye ka jing pen kan mau ka chung u ye ka kam ka chung u kum u he sipai kani kala penlong ye ka jing ya tan talai ka ba jurba hapo ju ka jing dor bar parliament junguri kham tam halok sabha junguri India ha kini ki tayo ge bala dap ka bela jia ka dei ka bompat jujia menoru ha ga ba unong yalam juga liang persya Rahul Gandhi ula sya pensange ban kedau ye ka kot ha ga jingkran ka jungu bat hangni ka donru ka jingli ba ka jingta jong ka kot jong Naravani kat hadu ba kim not satya ban pelaj pajba ye ka balai ke kot ladeb ban penkre ban ladeb ruban tha lupa baha ubnai Desember jusnam hazar apulai kabla deb ruban pensaprang keleng hanrai om sya satya ban pelaj pajba ya ka wat hadin arsnam ru kumta ka ka jingshep ting ya ka jingtho jong general Naravani bat balai bangin snotho ye ki jingsisha baro halor jong ka kot to mentang ya phai khindiat khnang bangin tip ye ki jingsisha u General Naravani ulalong u Army Chief nadu ka lai phoi turik jomrai Desember jusnam hazar khat khandai hadu ka lai pho turik jomrai April jusnam hazar arpoar kadai hau bnai mat jusnam hazar arpolai la jandap sisnam na ka jingshong thai ka jong u na ka kam u General Naravani ula lech sha ka nongba jongori ban ye kendu bat wei u nong pen mi kot na ka penguin ka je kren jong u neu he sipai u bla chong thai bat u nong pen mi kot ka longba ula manjur ba u neu he sipai un tho ye ka kot jong u saphang ka jing pen kan mau ye ka jing trei ka jong u ha ga kam kum u he sipai bat ka tai ka long ka ba shai bha kam de satya bagri ka kot jong u General Naravani bakan de ka jesu bu lupa ban pensnudur persya ye ka sorkar kane ka de tang ka jing jereng khat ba une u he sipai ula kubur hi dalade ba kane kam de satya ka jingle snow bha ka jong u ban tho hanrai kane ka de ka jingbu jingkan mau ya ka kam ka ba u bat kum u he sipai hadu ba u ula shong thai ne ka kam kumta palat prabanai u General Naravani kum u he sipai ula donru ye ka discipline ula tho ye ka ne ka kot onda ula dab ban tho ula aisha uni unong penmi jong ka kot ban pelaj pajba hapo jong benai November lani hagba sedang jong benai Desember jong senam hazar arpulai unong penmi jong ka kot ula pule ki jing tho baro ha ka kot bat ula penbit penbiang lot baro nadong sadong hadu ubnai Desember jong senam hazar arpulai kumta ban pelaj ye ka kot ladab ban bu lupa kandai ho benai Januari jong senam hazar arpusau ha ka tayo ka balai jong benai Desember kani ka kot bat ha ka sop ka jongka la tho ye ka kerteng 4 star of destiny bat bala buru ban thit lupa hapo jong ka Amazon om don manu ha ka por ban tip ba kani ka kot ka kalalong pen ban ka kot ka don kam bat ka kraw ye ki nong shong snong hapo jong India kam shamla don ka nu na ka defense ministry lani na ka sorkar India ru om don weiru uba ong ba kani ka kot kamlong satya u General Naravani u don ye ka nam ba ka buram ka ba bat u long ru ubru uba don ye ka jinglong hok ha ka kam ka ba u utrei ka deina mar le se ula shimru da u nong pen mi kot ba ka ta ka kot ka bla tho ye ka je phar jong he sipai da ka jinglong hok ba kan om pen mi ka nu ka jingbitar ha ba u tho ye ka kot bat uni u he sipai ru ulanang khmi len ti ba ka sorkar kan sa ai ka jingkhublei bat kan sa burom ru halor jong ka kot ka chung u ka ba u ula dapan tho da uni he sipai u ba don ru ye ka kerdan ka ba khli du jong ri bat na galang jong ka sorkar ru kalanang perkhat ba kin sadon sibun ba ki jing kedau ya ga ba uni u he sipai un sa ai ka jiro ye ka sorkar jong Modi Henry kani kala long penban mar khongpong ba kani ka kot jong u General Naravani bat unong pen mi kot kila pensisha ba kim syam la long satya kumta kumbangi tip ba ki ba bon ki lat patai kubor ha kaleng saudong jog India kila shim ye ki jing tho ha ka kot haswa
ban pelaj pajba ya ke dikekot ke jong u ka wei ke jing pen me ka balawanra da ka PTI ha ka wei ka artikel ka kedau ya ke jele persya ya ke sorkar jong Modi kadai lingba jong ka agnipat scheme kane ka agnipat scheme kadai ka balawanra da ka sorkar jong Modi haus nam hajar arpoar ka badairu ka jing penrungkam sipai ringkau sipai duriau bat sipai sun ya ki samla kiba khat news nam sitang hadu kiba arpoi snam hapo jong India kumta ka ne ka jingpen pau ka de ka hok jong u general Naravani bat hangni ula kdauru ya ka jingsakuri ka balengkot ha ka kerdan jong ki sipai hangni ka sorkar ka angnut banang penhe su ya ka skim ha ki laitli ki benta kata ki sipai ringkau ki sipai sun bat ki sipai duriau nagalyang jong u general Naravani ula thok kumni ni ha ka kam sipai ngi sim ya ka neba kadai ka kam ka bakhala ba kanjia ka bakum kani hanrei ne ka lyang ju ki sipai duriau ba ki sipai suin pat kila ong ba kane kadai ka jingjia ka kensan ka ba ngim ju khmi linti satya ba kanjia ka bakum kani ula thoru ya ka jingmut jong ka sarkar ha ka snam ka ningkong ken pen khre ya kane ka agnipat scheme ban siutulop kumba arpho hajare ei na ka banta shibanai dag bawla tho bat ong ba kani ka kam dei tang ka kam ka bomla satya ban pedang hanrei hangning ri kran saphang jong ki sipai ki bla shahikai ki bangi khmi linti bagila pha ya ka jong ka jingim ka jong ki namar jongri hoi ngimla ban yanu jori ki sipai bat ki tu ki bat tres ngi man la ka sngi ong uni he sipai kani ka jing tho saphang jong ka agnipat scheme kadai ka ba prisha ningkong da ka sarkar jong Modi ngila yo i ka sarkar bagala tei ka ne kum ka jingmot ka bathmai ka jongki ban penthmai ki bor sipai kani ka ke jingkli ka bla bu da une he sipai ubala songthai kalyang persya bat u rahul kanhi kila sedang banyala pajba persya ya kani ka agnipat scheme namar jongka jingdon jongka general election house nam hajar arposau hapo jongka India kumta ka sarkar ka jong Modi kam kwa satya ba kani ka mat kan khi phalo hapo jongka India ka jingpen pau ka ba jongka ka kot ka batai sai ka ka braja halindat jongka jingken turput jongki sipai jongki China hapo jongka Eastern Ladakh house nam hajar arpo balawanra ru daga wei ka kot khubor Hindu kani ka de ju ka jingtip ka bamenta ka balawanra ru daga Caravan magazine ya ka de ka mat ka bathmai ka bla penkhi ya ka India menta kadon tangsi lain ke jingkran jong defense minister Rajnath Singh ya u general Naravani kabala wanra ru ya ka jingprsha ka bajurba dai ka bawla ongba le ya ka ka pisngodon kam ong using ya u general Naravani bun sin hagamit jong life hoturik jong ubna August josnam hajar arpau hagba ki tang jong China kila tur sajan jong rachenla ha cylinder jong line of actual control lane LAC batla haban sim ye ke jingkhot laun ai hukum ne am ban siat ye ki bat ha uni usilan jong ka jingkran jong Rajnath Singh kidon arjat kirukom batai kidon ki ba ong ba kani ke jingle juki nelam jong ka san perthai ba kila ai bor kut ye ki bor sipai ki weipat kila ong ba kani ke por ka ba bha namar ba ka sarkar ke jong Modi kala ino ye ka jingkri kli tang ha ki bor sipai kumta u general Naravani ula thoru ha ka kot ke jong u saphang jong ka jinglong marwei ke jong u ha ka ba kum ka ta ka por Hagapor bo sa kali jingkali ha ki nong tho khot khubor ula kedaw ban ong ba ki sipai jong India hadin bun snam ken sa le kat mamon ha ki sipai jong China kani kadai ka jingpen tip kabla lapru ha ki kot khubor kibla penpau bai ba hau banai Desember jong snam hajar arpulai ha ba ka sarkar ke jong Modi kala maham kendit halor jong kani ka mat unong penmi kot hangni ula yo da ka jingtho ba dei satya ban penmi ya ga ka kot jong u general Naravani bat ha ga ka jingtho kila kedau sai ban ong ba phim dei ban penmi watang si kopiru ya ka ne ka kot tat hadu ba kani ka kot kan da yo ya ka jingpen bej bnya shwa da ka defense ministry committee kani ka dei ho banai December josnam hajar arpulai hanrei hadu menta jong banai February jom tasnam hajar pun riuru ompat la satya ban pelaj pajba ya gedi kekat bat kam syamladon kanu gunu ke dak ban yacha khmat ban penmi no ya gedi kekat jong riu he sipai ubla songthat jong India bat marsen yo ya gedi ke jingtho
Kani ka jaga penmikot ka bakerteng ka penguin kala shifting hadu kata-kata namar ka jingsha penting ka jongka. Namar ba kani ka kot kala penpaulut ye ki jingle bakla jong ka sorkar jong umodi. Hadin kata la yo ye ka jing ptha lani ka nu ka jing pelaj na ka jing bishar na ka ka jingle kabla sedang na ka jing penram. Kumta u General Naravani ru ula jid ba kwa satya banele persya bat ke sorkar. Kumta ha usnam u baladap ula tho ya ke jingpen bernya ya ke sipai bat kata ke kot kabla ai kerteng de cantonment conspiracy hagba arngut ki officer jongga National Defense Academy kila syato kit ya ke kes jongga jingsha thombor bat ka jingpen yap ha ke wei ke kenhun sipai. Ka sorkar kamdon jing ya kata. Ka sorkar kamdon ka nu kudu kam ya kata ka jingpen bernya jong kata ka jingsha penyap. Hanrei kidon tang ke wei ke thong bat kata ke dei ka jingpen ken mau sapang jong ke kot 4 star of destiny. U Rahul Gandhi ula kedau ya ke kot lingba ka jingyo jingtip jong u lingba jong ke caravan magazine halor jong ka jingri jong ka sorkar jong modi. Katkum ka jingtip na ka sorkar ki ongba ka jingpen mi ya ke kot kadai ka jingpla jong u he sipai u bla song that ya ki beri ki balai jule dagi bor sipai jongguri bat kani ka long persa yaki an jongguri kani ka dei ka jingma ka bompat juja bat lada ailat ya ka kum kini ken sabun ki weipat ki ban semadan yaki kam ki beri jongguri india u Rajnath Singh ha ka jingdor bar la kren jangai ba ya ka ka ba u la kren lada ya ka ni ka kot om sham la sha ban penmi pa kum bala syak kena te balai u General Naravani syamla lech satya syapo jong ka jing ka ceri persya ya kata kani ka ke jubab ka bala penlengok ngan ya ka jing dorbar bat ya ka rihi barok away ban yo sngo kum ya ke jubab jong u Defense Minister jongguri ningkong u General Naravani syamla don ka nu ka jingmot hapo jong u ka baar ka long hato u Defense Minister u kwa sisa ya u he sipai u bala songthat ba unlai sapo jong ka ying bisar baro ki dak kishin ki penpau ba General Naravani udai sisa uta u officer u balong u biang bat u balong jai bha kwa ban pen snu yano hanrei kini ki jingkran jong Rajnath Singh ki pen i ba u kwa ban pen snu ya ka burom jong uni u he sipai u bla song that jongrui ka jingtmu jong Rajnath Singh ka dei ban pen snu dor ya u kum ya ki weipat ki sipai ki bla song that menta Hanrei usngap jar pat ye ki jingsisha baro. Hanrei ka sorkar ke klumar ban smuthu shai ye ke kot kabla syakhang palat arsnam menta. Hanrei unut pat ban ong yu General Naravani ba unlech sapo jong ke jing bisar. Balai ka sorkar kam kwa ban pensisa bat airu iki dau ki ba shai ba. Balai kam kwa ban pelaj ba ye ke kot jong uni he sipai ubla song that jong rindia. Lada ki snothu bagani ke kot kalong ke baklan palat lani kala penkain sisa ye kita ki kendon ki beri jong rindia balai kimpen menapai ba ye ke jingkhang no ban penmi ye ka ha nu kedur ban shu snap jar kumni Hanrei kendit pat ban shu khang no pat ye ka kat hadu bau no yalam juga leng persya Rahul Gandhi ulo wanra se ke ying dorbar ban pule ye ke kot kum ke jingtip jong ke ying dorbar namar ba ke sorkar kladep ban penpau hi daladi ban pengat ban ong ba kadon ke ke beri hapo jong ke kot bat lada syamla dei setia u General Naravani ba un penpau lingba jong ke kot syamla don manu batip ye kini ki baro hato kane ke kot kala penbitar hadu kata-kata yang ke sorkar jong modi lani hato ke sorkar India ka don sisa ye ke jiadei bat ke ri China lani kala dei ban ailat ye ke jia tainia hapo juga ying dorbar parliament ba kumno ke India ka don ye ke jiadei bat ke ri China nangne sekhmat lani hato ke jing darab jot jong ke sorkar India ke yalam se ke jing bom don ye ke jing singan dagi bor yadari naga dau jo ke jing bom don nongerap dagi bru ke don hagabor ke bla penpau pa ba lingba jong gari ke kat habangi pai se ke history ka don ke wei ke kot jong wei u sipai dalwi bat kani ke kot ka de ke kerteng de ke Himalayan blender bahai ke de ke kot la thoru sibun ki jing bom la trikam jo ke sorkar jong uneru kat hadu bakla penlong ye ke jingki jo ke thma Sino Indian War bat ya ke de ke kot la khangno da ka Indira Gandhi haswa ban kut jong snam sejar kandai spa an rupau bat hadin kata la yo byang ye ke de ke kot
wat lai ka taru ka ying dorbar ka bala khlain bha kile yo bani kuran bat ya tainia haga thma house nam sejar kan spa rupo ar bat ba ka sarkar jung uneru kala haban chna ye ka policy bat ka ri china haga tu por namar om shamla la satia ban khang ye ka jingkran lai lut haga tu por haga jingsi shau atal bihari vajpai uneram jong ka parti BJP haga tu por ulalong ubru ba paunam ha halor jong ka jia tainia hapo jong ka ying dorbar parliament jongrui Hagaba uvashpai ulalong u prime minister jongri hostam sejar khandai spa khandai phukundai hashwa bakan khi ka thma gargil Henry kat ka jingkrau jogri ka thmaru ulala ban ra ye ka mat hapo jong ka ying dorbar thau an jogri Henry ka ei ka bla ye ka eastern ladak house nam ar hajar arpho kabla penkluj hadu kata Henry om shamla wanra satya ye ka hapo jong ka ying dorbar parliament jongri Henry onda mentapat lahab ban pensange no ye ka dorbar bun sin tang namar bala wanra ye ka nikamat Henry kam syam lajia kum bagalajia ya ka Sino Indian War ba ro ngitibba ka jing ya tainia ka de ka donut jong ka sensar pajba haba phimat ye ki jingkli ka ba katno kanu ka ba mutba ka de ka jingtenju ya ka jinglong nong yalam ka ba shisha lada ha ka sensar pajba kam don shu ka jing ya tainia hangno ka ta ka jing sensar pajba ka song Henry ka dur khmat ka ba saw krang ka don AA halendat jongka ka ba mutba une u he sipai u bla song phat ula shakri ka ri de ka jing tre hok ka jong u ula long u ba ya sha hadu ba unda yo banda tho ye ka jing im ba ka jing ya linti jong u kum u he sipai Henry penban ula sha tangon gala haki politician ki badon haga bor tang namar ba ukuran persya ye ka sarkar ka jongki kumta ngila ban ong hangni ba kum ba galong menta ka ri India menta ka don haka serngiu jong ka jing ja ngai no jong ka sensar pajba haka jialam jong ka parti BJP bat ngimtip ka ei ka banjia lade ka ne ka sarkar ka dang ye sensar ye ka ri India nang ne sakmat kumta ki to ki bakwa ban pule ye ka kot phila ru ban oplut ye ka namar ha ka ka juk on omla satya ban buri ye ki ei ka bla pau pur thai khuble sibun tat hadu bi kan du ha ka wipat ka video